Kaseng rang ba subdisik moksim ka bahak parisara hakinyalam iba walang bok thaba kum presiden kaseng bat iba deming star larngap kum usket ri ya kejinya kedu lang ka basisian chisnam jongki prarang ba jong ka subdisik kata Saint Peter and Paul Catholic Center Hall maukisim ha kalai tarik uno pra araja arpulai hakani kasni Reverend Father Gerald Khongji, Rector Jongka Christ King College Shillong, Ilong Kongsan Baila Airu, Katukani ki Jingkren, Hakapor Kandai biji Mestep, Kapang Kalong, Kakamram ki Kimi ki pa, Haka Ying Kasem, Hakabalang bat ka Imlang Kasalang. Bat hakani kasni la pencirham bat pensyong kun syong blai shushu ya ka program da ka kenhun duai United for Christ Shillong. Bal hakapor lai paji no pai singi keladon kamas bakuj bala yoru ban penhiar ya kalama jong kasarang ba sobsik mogusim da Reverend Father Gerald Khongji bat ya kani kalama la IT syakirang ba jong ka balang shnong Saint John Paul II Catholic Mausmai. Im Kristan joki ketika bersisa ke pura. Tunggu kali nanti atau kisah yang kita mengingat benda kau kecil Im Kristan. Kau nak kepada kabak social case issue. Yo lesi kau ketuka parsi jauh di dempur botol aja su. Ia tu abau lei watso. Berhabau sih lap yoso. Baru try ulah tip yota. Udah so baru dia so dempur layak terang. Komen ko purari tongin kali na di hato ka GM jangap jui kata sing ngapen liso yo lesi bo try su kini ka port kini mat wan ban wat so yang api ana ngem mumyo ikiso yo ikiso long leno utrai ula ban tim yang kini ka GM ka bo try ma IA yang api yo bangin puson kan hari pangin giyan au bangin penram hari ma pita lagi yang dia puson ka GM ko orang ba ko kalau kami ka ka pila le ka GM atau pula ai ni kami kisah sikimai kisah jom manusia apa kibri kipet yang abe pi atau kalau jual yang bang nganga ko apa nongko mapi ke kada ko mapi pelong kumi tu puson yang ke jom majien ko kata jangan what can Jesus usia ino kusuat ini riwai ini uji asobah atau mesin ingin kena kita bagi priang sobah yang dibersih jangan sobah yang tradisi Mensimbaku Paulus ang ilang tangi kiu kra kiu kendo kepala bu ya ka siar ka rupa mau kordon but hak jinglong kiu kra kiu kendo ke jongi hak no por ngila ban fight ban pra Henry ublay benut wanada ngilong ngidon kata ke jing bom don jing tikna halade ngidon ya kata ke jinglong senjor hangi leu blay benut kata blay kram benut ban ai lo jong khon bun sin ngi si ai bun ge lagi jong gi khon ban ngi after tin ban ai kin wa ngem tip kin le khom loi kato kin le khom loi ya kata ke jing ai leu blay ru hak tu ka jo ka dori benut ban ai ngi ya lo jong khon ban na ka jing ai jong ui lo jong khon ter ki bot ki
jing ai gi jung ngi hap sim jing ken na ta dau ya kani bat kani ko khoi ong ga dei ka por ngin hap le shisha ya gi te ga gi jing khot jong ka balang mo ka long ba ki pa kristan ken ken ko re gi jing ai jong ka shong kha shong man ka long yeng long sam bat ban yai ne ka jing it ka jing pen klan bol jong ka bol man sim jong play ka jing ha ka bangin ngin tei halade ka jing spoon man sim ka jing it halade ka jing yai ne ka jing yai sha ba ka jing so thu ya ka shong kha shong man kum ka mission ka ni ka kamblay ka ni ka mission ong sam tam ni ban snow thu ba ka ni kamat jong ka shong kha shong man ka ni ka pedeng jong ka jing tho bu khut namar ka sedang na du ka jing thau jong play yang i Gibril kitab Genesis senang berkentai bat ka jing tho bu khut ka kut ha ka kitab jing pen pau melenang ba ar kuwe khot ar ka khot ar berkendai ha ka ba ka batai spang kata ka jing kentiu kurim jong khon lang berat te la ke la dai ngi daga ni ke jing thau jong play jing ai ya Gibril yu Adam ba ka em ha ka ba ki arngot ki pelong ya kata ka shong kha shong man bat ha ka kitab jing pen pau ru akut dah kata kajing kentiu kurim jong khon lang berat tingi so thu bagan jing pen pau ka jong play kalam bangi Gibril ngi em hapo kanik syatri jong kanik jing ai ba khrau ka jong play ya ka shong kha shong man te ka bading kong ka ba ka jing tho ba khoi ka kren ka ong ba ka long shrang ba ka long kan thei ka long ka balabo do play ya kata ngin ngim atatin syu don bun ki rukam perkhat perdan ki juk pementa ki ba pelongi ban atatin ya kata ban bread yo blay na kani ki jing ai ba khrau jungu ko ba dei ka long shrang ba ka long kan thei ka nei ka tin jong blay kitab Genesis klenong iwe de khot ar punyo ko ong kom ta u blay la thau yo breu ha ka dur jong uhi hagadur jong play ken ula thau ya ki shenrang bat kentai maklai kata Genesis iwe ar punyo dangi ong yo play nong bo nong thau ko mot banau ki mi na u ki seso abangi ong ula thau ngi kadur jong u shenrang bat kentai ko mot ban ong ambau play u don ki jinglong shenrang ki jinglong kentai u rei kamut bau play ulong paseso but ni Gibril ha ka jing seso jong ka long senrang ka long kan thei jong ni kata ka de ka jing pen pau ya ka dur ka jong play te ka jing dei jong ki shijur ha ka jing seso ka long ka dak ka bala pen snow thu pat batai ya ka jing maya jong play ngi kwa man tip will you play ha ka jing long tan rai jong ngi kwa tip ulang kum lo do play ngipet seldi ngipet agi jing long senrang ngipet agi jing long kan thei ngi agi jing sai so thik kum tu play sai so but kadur jong no play yong play today trinity ba khoi uwe play like person ha ka ba ka ei ka ba ja hang ne ka dei ka ta ka jing tu jing talun jong ka jing it ka bangi ong ka jing it ka ba sai so uplay ulong ka yen ka sem tiga baan ke jing tho khoi ka ong balabu benta bakan don ke jing yasno shrang bat kan thei ka ta ka dei ka ba shai tam bat ka balong tan rai ke jing em jongi Gibril ba ka ni ke jing thau jong blay ke jing ai ke jing long shrang bat kan thei labu do blay ban don ke jing ya sno blay ong an wat nong ya rap ba ya dei nam ta jong abut ti ban don ke jing yasno de bandang ki jinges no te bat ke Genesis ar absal bat utra ki suru ong ha ka gospel bat hilus kat khandai san ukuran spang ke jinges no namar kata ubriu un eno elo pa ba ela keme bat un sno kemtin bogom san hang tu de un yasno un sno bat la ka tengah kamu ayu ke sno ka thau ke jinges telun lang
ne jinget teli ke bajeliu ne jinget jan hakamet bat gamen same yes no kedin pareng yong cleave ne cling kamu kedin kentin bajeliu ha ke jinget no tila thau yang i ban yes no tiga ke bami na kedin ke jing yes no kedai bagi ar kin yalong kawai how play dalam kijing yalong kawai bat ka ju hi kani ka dur play hangi kabau play la pun pau ha kijing long serang jilong katai kaya teli lang bat pun pau yo we u play teman ka si utrai hap thang we kamut utu bala dep thang bentar thang biang kani ka si utrai banwan thang sau we pan ha ka si utrai banwan te ko ha si utrai balai tu ka ben la dep thang a ni gitu bala dep thang a an thang lang bat sau we pan ha si utrai adben ka balai nang ta yo ba ping pan yo ba ping ngi thang ha ka ubaning kong kilai teli kini kirong violet bangyong purple thang ha si utrai baningkong baar haksi try balai thang yu deu rong baping beringkong jingker men uneu pamenta ude mombati bayang namta ke jingker men bar ude jing su balai jing kemen basau jing e na te khau basau ikan mau sundan badai nak kadau ke jing e bau bleu don yangi nak kadau kures ulawan long breu te syam ngini obenta kene kale niam le rukam tu nya phai pan map no play nam tabar kilat ki jongi pagin long ki babet pan yo obenta kene kale niam le rukam kejing terang, kejing kermen, ya kejing pentemai, kejong ublay. Mene bawan sini kadang sengap kai, ya kau jing ruai ba. Himtip ya ke ke pidon, tat anda pila do. Himtip ya ke pidon, tat anda pila do. Upai Israel uladon kila hensting. Hensting kum kita ke bela don naki. Hak lemat jong kejing syaring merau do lon nadong sedong lai teli ke do. Beringkong kila do Usim. Ikan mau history jong pa Israel ba Usim udai unong mi kmat jong play. Usim udai kaan jong play lingbau sim upa Israel utip syapang kei gabau play u angno bakin le tehbadu yusim ka kejingim jugi ka ker tawya ya kata ka yusim kamut don ka pedeng kum ka cycle cycle ka don ka pedeng ka tayar mere ka don ka pedeng bagi don gitu kini ki basyakyar sarut syakyar kiyo kejing tesong nak daw badon kani ka pedeng tigi bar ro ki longkong tahi langi snai ke ni hab sedang berbor so nak pedeng ka tesong ya ka rut ka kyar te usim ru udai uba tesong ya kejad penriu Israel. Yang pabudon usim, bat para simru para makiru, kila ya jengai no play. Ikan mau usol ru ula jengai no play. Hadin usol wanu David. Tang David udai ubala yaine ha katkum kajing angnot kajing kasandur jong play na kabenta jong u baun sensyar ku musim. David ru ulah kelon haka jing telon jongka
pop Solomon dang ningkong las dang bah hadin gato lapen upat lapen kelumau lapen penhuri-hura ya kajat benem Israel te hakis miru hadin gato dan Solomon lele te ngem tip shu wan way bat kini kisim lo giklam so thu ya ke ke pakidon tat anda lawan ini ke bor jong ke sim Assyria banjok thmai ki pa Israel le te poi berkhat nama lahuri hurau khle kitong lele te ki sukhalam be tikilatu yusim mdan sim kilatu e kabaal ke temple Kajingnya mupa Israel ke kertawi ada ke temple ke kenya ke kriam ke temple ke aiki kata ke identity kisno thu kidai ki yang kum ki ha ke perthai hakmat ke jai tunriu ke babun nagadau jong ke temple ha ke por bala penegang pare ki kiladu kata ke temple bar kiladan hari nongwe balai begitu ke khendau ke bau play lok kulari ki ban ai ke ri ke betut ke dut ban ke ngap lepas Israel don ikini ke bakong sandam ke jingim regi iklam kain kor iki ndala sharing merau ang tu ki so thu wow ngilal kain sting ngiladu ndala don apo Ria Syria ko Babylon kisdang badruai harut kawaba Babylon na katuga sam bagi ruai kapor jong kejing sya ring brau syari Babylon bagi ngiyo itu kejing ruai bathau ki boniam by the rivers of Babylon ngi ya syat ya katu ndai katu kejing ruai penyau jong pat Israel apor di Babylon Baharut wa Babylon kia ang beserta Jerusalem lano kin poi biang Harut kawa Babylon hangtang isong kinong way kipa idon hari nong way kipa ruai ngi kata kejing ruai bagi so benut yang kata kejing du setelah pagi leroi serta dalam step ngiru sta somana somla le asyat kimat kifak mo presibun tak jeng ai mesti mojopi yang kiramba kumjuru yang ki lok ni kele jong ngiru ki so yo play jai kadat uba la don kat lebat ni ha kasngi bagi dang pen kre ya gani kan wal mit ban kumjuru ha gani kasngi mata ka bagi yo ban pelong ya gani ka wal mit kalau long ka mit ka ba yai be yai lenti bagalong ka mit ro ka baso tenat ta ka bata jongi ai ko play na kalian juga sengro yai pada Gerald Kongji la phone ni na duk pernah August mo na mangila kwa i beni wan khrang shani ban ai kimat pusan ban ai session na ka bata jungi girang ba na duk na August la phone ni la buk lepai i flashibon ya kajing pelai po jo phi pada babida kan la bani ka sngi hoi ke kajing hikai ka babi fil ai kalong kajing mentoi na ka bata jungi baro ke para ramba kumjur kilong kami kat bangyadan ha kadiga sngi ka mata Hoi gile khot langi kilong kemiru jauh servicek dari nagadau ba kidan pada ya ka darbar pelun mah darbar pelun juga yang tak mau beri ladan ki balik sate dari ki bakam le yang tai kelewan me sim mentalang ni ngikar ban bangilayo jing mentoi lang nang di yang ha ke bangilas ngap ya ki jing hikai jong kebalang bawan nadu put bat kade ka ningkong bayo jing tip ba pat kade ban pen urlong penurlang berbeda ringkat ke balang Kendra
sejrong ini kelama ndai tak sejrong ndai aka donor jemut berkat dongi aka pipen kre 6 tahun